Mynta ka janmiet ha ka review meeting ngi la shim ïa ka rai ba ha kaba ïadei bad ka lockdown kaba dei ban kut ha ka 10 tarik 5 baje mynstep. Hynrei na ka liang jong ka sorkar kam banse shuh ngi shim ïa ka rai. Namar ngi ïohi ïa ka jingkiew stet ki case hapoh East Khasi Hills jong ngi baroh kawei. Kumta ngi la shim ïa ka rai ba kane ka lockdown kan bteng ym shuh tang ha ka 10 tarik 5 baje mynstep, ngin bteng biang sa shi taïew bad kan kut haduh ka 17 tarik 5 baje mynstep. Bad ruh ngin sa shim biang ïa ka rai hadien katto katne sngi ïa kaei kaba donkam ban leh na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah ka East Khasi Hills bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingbit ka jingbiang ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei.